Ram. Hynrei kaei kaba ma ka long ba kane ka sorkar ba mynta ka la shim ïa ka ram kaba shibun eh. Bad kaei kaba nga sheptieng ka long ba da ka jingshim ram kaba la palat, ki jaitbynriew ki jong ngi, ka long ka jaitbynriew ba dap ram. Bad ha ka jylla ka jong ngi ngan ong ïa phi, lada phi kheiñ ïa ka ram kaba kane ka sorkar ka shim, bad kheiñ ïa ka jingdon briew ka jylla ka jong ngi, uwei pa uwei u nongshong shnong mynta, naduh ine i hep ki barit ba shong hangtei, i kit ïa ka ram kumba 50, 60 hajar shi khlieh briew. Kata ka dei ka ram kaba ngi ki paidbah jong ka jylla ngi kit mynta. Mano ban siew? Ngi hap siew ma ngi. Mano ba ïoh nong, ngan ong ïa phi, ka don ka jingma ka long ba ka jingïoh nong pat de ka poi, ka kham poi sha ki katto katne. Balei nga nud ban ong ïa kata? Namar haba phi peit ïa ka jingshna jong kane ka sorkar, i shna jingshna iba rit, hynrei ka jingpynlut kaba bun. Kumba nga la ïohi ba wat ka paikhana ruh pynlut haduh 1 klur ïa ka paikhana. Hynrei peit kata ka jingshna tang ban ïeng u pulit hangtei ITP point katu ba tap da u phlang, te itu jaka hangtu lut haduh 28 lak. Ngan ong ïa phi, shisien ba la ktah kane ka sorkar kaba mynta, ngan ong ïa phi, ka ram jong u paidbah ka nang kiew, ka nang kiew. Na kata daw paidbah, long kiba sian, long kiba phikir bad long kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jylla, ai da ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party, khnang ba ki khun ki kti ki jong ngi kin ïoh ïa ka lawei kaba kham bha. Te nga kwah ban khot ban ïawer ïa phi ïa kaba ngin ïeng lang, ïa wan lang sha khmat ïa